khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U mawnongrim jong ka skul Tirot Sing Memorial Government Upper Primary School u la hap noh ha surok namar ka jingshong synjar ka khyndew hadien ba ka kompani kaba pyntrei ïa ka surok kaba pynïasoh naduh Mairang sha Azra ka la tih pynheh ïa ka surok. Na ka liang jong u headmaster kane ka skul, ha ka jingïakren bad ka Batesi TV u la pynpaw ïa ka jingsngewkhia halor kane ka jingleh torti jong ki nongtrei ka kompani. Bad ha kajuh ka por u la ïathuh ruh tang shu ïoh jingtip halor kane ka jinghap jong une u mawnongrim uba don ïa ka kyrteng u Bah B B Lyngdoh, uba dei u Myntri Rangbah barim jong ka jylla Meghalaya, u la pyntip sha ki bor ba dei khmih ïa kane ka surok ban pynkynriah noh sha kawei ka jaka. U la ong ruh ba ka skul ka dap da ka jingsngewkhia ban ïohi ba ïa kum kine ki mawnongrim kiba don ïa ka kyrteng jong uwei na ki riewkhraw jong ka jylla yn ïeh sah ha surok. Bad katkum ka khubor ba la ïoh lum, une u mawnongrim u la hap naduh ka 13 tarik u bnai Jylliew 2021 bad u dang don haduh mynta ha surok. Ka don ka jingsngewkhia kaba jur haba ngi la ïohi bad nga la ïoh jingtip shaphang ka jingkyllon noh jong une u maw na kane ka jaka kaba ki la shna, uba don ïa ka jingthoh ha kaba ïadei bad ka jingplie ïa kane ka skul ka jong ngi ha kito ki snem 1980 da uwei na ki nongïalam ba radbah jong ka state ka jong ngi, ita i dei late B B Lyngdoh, iba long ruh u Chief Minister ha uto u snem ba i wan ban plie ïa kane ka skul ka jong ngi. Te phi tip i ka daw ka long ba ka jingdon jong u ha rud surok ka pynlong ïa u ban hap une u maw. Te na ka liang jong nga, mar shen ïoh jingtip ïa kane ka jingjia jong ka jinghap jong une u inauguration stone ma ngi la ong. Te nga la wan wut wut ban peit bad nga la lap ba une u maw uba la tei na ka bynta ban buh ïa ka jingsah jingkynmaw ïa ka jingwan plie jong i Chief Minister jong ngi ha kato ka por, te u la don hapoh surok. Te immediately nga la pyrshang ban ïa contact ïa kito ki officer concern. Ba nga la ai ruh da ka jingthoh sha ki officer concern ba kin leh ei ei ha kaba ïadei ban pynkynriah noh ïa une u maw nangne napoh surok ban rah noh shane sha jrong. Bad ha kajuh ka por ruh ban shna biang lane ban buh biang ïa une u maw ban long ka dak jong ka jingsah jingkynmaw, namar une u maw u dei ban don pateng la pateng. Namar la plie ïa une u maw kumba nga ong mynne da uwei na ki riewkhraw jong ka state ka jong ngi, kaba baroh ngi tip, mo, i late B B Lyngdoh. Te lehse nga ngam tip na kaei ka daw ba haduh mynta na ka liang ki bor kiba dei peit kim pat shym la lah ban pynkynriah ïa une u maw. Te ka long ka jingsngewkhia, te haduh mynta ka sngi ruh nga la pyrshang biang ban ngan contact ïa kane. Te nga don ka jingkyrmen ba ha kine ki sngi ki ban wan, shi sngi lehse ïa une u maw uba don ma une u tablet ngin sa lah ban rah noh shane sha jrong hangne hapoh compound school ba ngin ïoh biang ban pynthymmai ban pynitynnad biang ïa u ba un long kum ka jingsah jingkynmaw pateng la pateng ïa ki kam kiba na ka liang i Chief Minister i barim jong ngi, bym kwah ïa U Blei, i la wan ban plie ïa kane ka skul ka jong ngi hangne. Hooid, lehse hadien habud ngi lah ban ïoh da kawei pat ka building school. Te une u maw un ïaisah ryngkat bad kiwei ruh ki maw nongrim lane ki maw ban wan plie ha ki por ki ban sa wan. Kan long ka jingsah jingkynmaw pateng la pateng. Te nga sngewkhia na ka liang jong nga kum headmaster bad na ka liang ka skul hi baroh kawei shaphang ka jingdon sah jong une u maw hangtei u surok. Te hynrei wat la katta ruh ngin pyrshang hi ban rah noh une u maw shane shajrong bad ngin ïoh ban pynbiang bad pynitynnad ha ka rukom kaba dei. Kata ka dei ka jingsngew na ka liang jong nga. Te hynrei lehse ka lah ban don ka jing, na kino kino ki daw kiba ngam lah ban tip kein, ba na ka liang ki bor ba dei peit kim pat sngewlah lah ban rah ïa une u maw shane shajrong. Namar u dei u maw ba heh. Kata ka jingshisha ba lehse ngi lah ban ong u la poi sha ki 500, 600 kilo. Te na kata ka daw ba ngin rah, la ka rah da ka bor jong ngi ki briew ruh ngim long shuh, ngi donkam da ki puh shilum lane ki mo, kino kino ki tiar ki ban lah ban rah ïa une u maw shane shajrong, shane sha compound jong ka skul. Dei ban da dei ba ngi lah ban rah ki briew ka mut immediately ha katu ka sngi ngi la rah ïa une u maw shane shajrong. Kata ka dei ka concern kaba na ka liang jong ngi ka skul ngi don ha kaba ïadei bad kane ka jingkyllon jong une u maw ba dei u inauguration stone ïa kane ka, kaba ïadei bad ka jingpynbit pynbiang biang ïa une, pynbit pynbiang ïa une u maw hangne hapoh compound jong ka skul. Te ka la don barabali ka jingïakren ba ngi lah ban leh na ka liang jong ka skul, ngin sa thaw lad. Tang ba kata kam pat dei ka final kaba ngi la ïa rai, hynrei ka long ba ngin sa nang ïakren ïa kane ka jinglut. Hynrei la kumno kumno ruh ngi kwah ban ïohi ba une u maw un dei ban shong biang hangne ha khmat jong ka skul bad kan don ka jingpynitynnad ïa u ha ka rukom kaba dei.